Kalong ke ike kubor bosngutunan bat kabalong ru kum kaburom baka kenhun tem napo ka jela megalia ka badai ka kenhun napo ka thai mogan ro ya ka balatip kum ka kenhun tem sur na nong kandong kila sakhot sngoba ban lek tem sapo ka ri Germany house nam arja arfulai habai kren bot presiden kani ka kenhun tem ka sur na nong kandong uba ar nongrom ulai thu ba ka jik sakhot kani ka kenhun ban lek tem sa ka ri Germany ka dei hadien ba ki lek ban tem ha windemer ya ka bala sakhi lang ru da ki he officer ki batrai hapo embassy ka ri India hapo ka Germany. Jadi kenduk jongi apa Windermere dah, kenduk bat ki no India ki bateri po Indian embassy apa Germany. Tiki orang bagani ke kendun tem jompi ke dekoi kendun tem ke ba ko mangalong menta ka perthai ka pediang ba namar ba pi yang baje ka sultan rai lejong. Tena takadau ni la pen kre namar kata badalong ke bala archer fly pin de Germany. Tena gele jongi ni long back we are ready to go. Nimnon chike ne gele jongi ban le kata. Ti ni community ba la house na archer fly kan sa na Germany kan sadon ka offer wan hapo Switzerland ro nama Switzerland ro ani kondo ki omra la dalong ka balai ar fulai la dam don shugo no ka jingjia po ka tala la dam don shugo no ka ni ka COVID-19 tengin sa pen kre ke pada bende mar bangi kwa ban penne pen sa ni ka rukom tem jung pi ke stadium tik bat ka ni ka jing tem jung ki nong Ireland ka Blue Cross ki Irish ti hadin baki lapet nang tu ki lap ba kaya biang bahabat ngi tang ba ban ngi pade ka jongi pade kalau ba nginang bet tang da ka talent sia ndon ba hikai han be nginang bet tang da ka sap ten rai ba bleu ai nak ta ka daw ka kring bhai ki breu ha ka jala ka jongi ba da kun churu wat sabar ka jala ka jongi ban ngi setunar ru ba ka kunun tam jongi menta kala ayo rung ha ka wall music ba ka perthai kala itu ha ka wall music de nila sa invite ha ka wall music de ka ba sudam nila sa invite bangin lek dem banyak tem banyak banyo bantem bakoi hotel Poislong Point Hotel ringkat ke jitre lang bat ka Meghalaya Heights Springboard surprises kata ka bakhuar ko sudanat igani ka surno kandong ke jongi